Kinong Shanong jang ka Mawtneng kila penpal ke jingkemen ke bajur bat ya kamensim jing sngongu jongki hadin bala Plie Paidbah ki kat tu kat ni teli ki Umroi balawan rat MLA ke Umroi uba daman bat lamari MLA ula Plie Paidbah ke jingte bathama jong ka Skul ula IT ru ya ka kali kit Nongpang syakador ba Shanong Mawtneng bat ula Plie Paidbah ru ya ka pankhana Paidbah ha ka Skul Shanong ya kini ki projek penroi lawan rat limba ka Chief Minister's Special Development Fund CMSDF bat balawan rat jing mentoi shibun ya kinong Shanong jong ka Shanong Mawtneng ya ka cingai kublai ya ka ni ka NPIF ni ka Synniang Mawtneng namar ka dei ka jing tresi tom ka jong ki jing ojung nam ngirayo panwan ra ya kini ka teli ka jing ba ka jing ya namta ka Synniang ka thau ba namta ka Skul badi ro ngamla kram dai kublai ro ya ka ni ka sarkar MDA 2 ka jongi ya ka jing don kat ka jong kai ka jing le od le nam ka jonga kum MLA jong ka ni ka thai ka dong shane ha ka jing od jing nam ka jonga sega sarkar ka jongi ka MDA 2 kera la ro ban panyo yangi ye ki ni ki skim para po ka Synniang ka thau ba na po ka ni ka Skul ha Mawtneng karpang akwa ka so na kublai ro YouTube ni sa bron jongi ila ban yo ye ni ki skim ro kade lang ba na kitnat ki scheme ki balabo kapag ikot ka CMSDF ka Chief Minister Special Development Fund ilayo ban raro ye gini ki jingba jingbe ni ki pram penopang par hapo jong ni Synniang ka tha hapo Synniang Mawtneng tingin ang government scheme so haki por ki scheme ban sawan ina yo so ban permit ban penba permit ye gini ka Synniang ka tha ka jong pi bro koi bat khamtam ye gini Skul namanga kumba ingan ki khmat ka jong ki jonga nang pun ba ki jingdon kam ni ki jingduna hapo ka jong ni Skul tangai kum nong mi khmat kum MLA ujong phi kum gi ons ki por nong pe nong I uplang kpa ye ni constituency Umroi pro ko we ngan selut ngan persangkat be mi put ibor ngan selut ka be mi put ibor jonga ban perto ban pembiang ye ki jingduna le jingdon kam jong ni Skul hagi por ki singi ki ban sawan tangaro ni ka por ngam bon sing ngam bon ki kenten ban kren barna kerman skem ro walar kadai ka Skul ka beri ro ngin kerman skem hiba nagawe ka singi ki khna kin mi ba ki khna hiba ki khna kin mi ka Skul ki bala pandai ki degree ne ka level ka thair kin mi na po ka Skul ka ha po ka Synniang Mawtneng